the extreme step like murder, etc. Ka Myntri ka Cabinet bad ka MLA jong ka East Shillong, i Kong Ampareen Lyngdoh, i la kyrshan ka jingai jingmut ban buh ki traffic volunteer ban pynbeit ki jingdheng kali ha Laitumkhrah. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien jong ka jingïalang bad ki bor pynïaid district bad ki dkhot jong ka Laitumkhrah Dorbar Pyllun hynnin ka sngi, i Kong Lyngdoh i la ai jingmut ba ka Deputy Commissioner ka dei ban ai jingbit ïa ka Dorbar Shnong ban buh ki traffic volunteer ha ki katto katne ki bynta bad ban pynheh ïa ki jaka ïeng kali. Da kaba ong ruh ba ki pulit ki shem jynjar na ka daw ka jingduna briew ha ka tnat ka jong ki. I la ong ba ki don bun ki khynnah samla kiba khlem kam khlem jam, kiba lah ban ai jinghikai, ban pynïaid bad pynbeit ki kali ha ka por pynïeng bad ruh ban ïarap ïa ki khynnah skul ban kam sha shiliang surok. We have come to one conclusion: the very high probability shortage of manpower is a big concern. So we have requested the DC to allow our darbars to handle certain areas of traffic where we can likely demarcate fresh spaces for parking which are already at our disposal. But we also need government to permit us to have volunteers from the community.